haka jingi akre phone kaba jem bard kaba sangyu tinnad ka film karina karin kala shem ia lade haka jingi akre kaba sangyu tinnad bard uwe ubriu uba kirteng ularens ka jingi akre kalas dang da ka larens kaba pinpau ia ka jing sangeu kia halor ka jing pirshang pinia briu kaba lashimba ka long haka jingem jong u kaba unangit bau karena uladon bainta ka karena da kaba penne ia ka jinglong jemnut jongka kala jubab da kaba lekai kaba ai jingmut bale se uwe patu don ka jingkit kliena ka binta ka jingjia katba ka jingia kren ka nang iait shaprang kalarans ka I kumba ka kwah ban sangiuthu ia ki jingtmu jongka karena da kaba kirpadia ka ban ia kindu ha kaktieng hindi ne kaktien faring ka karena bad ka jingitin nat jongka kalarai ban pin pau ia la ka jing sangeu ha kaktien faring da kaba pin bana nga yeit ia ka India kane kala pinlong ia ularans ban siu kiliang Henry ula artatian ula ialam shaka tirpeng kaba don akorbat kaba jiliv ha kaba u karena ula pin shlur ia uban pin pau ia ka jingiet jong una ka binta jong ka ruh kumju what hap deng ka jing pen bor jong ularans ia ka jingiet bart ka jingiet ula pin pau ba mentau dang shakri ia ka por ha fatok kabala pindap ia ka jing bim swidnio ia ka jingia kre ula sangiusi shaphang ka jinglong lingkar jong ka jingiet kat bau dang shah set fatok udaong baula yet tang ia ka wei ka khinna kintei ha ka jingim jong ubardula aiti lut ka karena pinban ka dang iai bateng da ka balehkai ia uban padiang ia ka jingkir pat jingiet jongka wathadu banong bakan yarap ia uban shah jamin ka jinglong en kadang sangyu artatien shaphang ka jingiet hakabakut kala kintait ia ki jingkio jongka dakaba pens kemba umla shuban yet katba ka jingi akren kanang jan ka karena kala pinki mauia ularen baka dongkam ban pinlet jingmutha ki jingduai jongka dakaba sangyu tinnat dakaba sangyu tinnat ban yam pintutia ka por ba kinja men siem jongka ka jingkilla kala pini ia ka jing start bad ka jingi tinnat jongka karena kabala pin long ia ki nongkirshan ban sangyu tinnat ia ka banter kaba lehkai kane ka jingiadi kaba jem ka pin pau ia ka jinglah jongka actress ban yashim binta ha ki jingia kren ki ba sangyutin nat bad ki ba pin birngia wat ha ki jingjia ki ba claim khamih linti